Ka longïap u nongïalam ka Hezbollah, uta dei u Sinwar. Te paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad kumjuh like ïa ka video. Te hadien ba ka Israel ka lah ban pynlip ïa ka kynhun lehnoh ka Hezbollah, te ka la pyni ba une u nongïalam jong ka u Sinwar u la kyllon ïap. Bad ha kane ka video phi lah ban sakhi ba ki la sei noh ïa ka met jong une u nongïalam jong kane ka kynhun lehnoh ka Hezbollah. Te ngi i ha kane ka thma ka jingïaleh ka Israel bad kane ka kynhun lehnoh ka Hezbollah, ki nongïalam jong kane ka kynhun lehnoh ngi ïohsngew na ki khubor ba ki kyllon ïap shi kyllon ïap. Te mano pat ban dei u next nongïalam ba ka Israel ka lah ban pynlip?